Khubor phi baro shakatup Khubor jungi ke dbmnTv. Kimat bakong san menta ka singi kilong. Wanra umintri rangba ia kamang pisa arpuwe hajar news pa prapuwe klur tingka. Ka KHADC kampat ai NOC benchna linti rel ong uba titos. In pinke imbyang ia karep kerai Meghalaya. Bat wanra uba Lber ia kabil anro baha jaka puli. Bat mintangin pa shigi Khubor bakam benya. Umintri rangba ukonrat ke sangma ulawan ra hiying darbar thau an ke Jylla ia kamang pisa na kabentaw snem arhajar arpulai adu arhajar arpusaw kabalakot syaka arpuwe hajar nyospa prapuwe klur tingka ke jingyo kat bala antat baka jingdut hau new snem kan poi syaka arpu hajar arpu klur tingka dakani kata rajur layu i bakadon ke jingduna syaka arspa sapuwe klur tingka kita nak terekam ke sorkar ki banyo e kabha na kani kamang pisa kilong Kapuli Puthi Arhajar Praspa Prapusan Klur Tingka, Finance Arhajar Arspa Saupulai Klur Tingka, Public Works Shihajar Praspa Nyopukandai Klur Tingka, Planning Shihajar Praspa Katsau Klur Tingka, Health and Family Welfare Shihajar Praspa San Klur Tingka, Pension and Benefit Shihajar Nyospa Kandai Pusau Klur Tingka, Community and Rural Development Shihajar Sanspa Prapupra Klur Tingka, Police and Fire Protection Services Shihajar Arspa Prapusan Klur Tingka, Primary Sector Kandaispa Nripulai Klur Tingka, but Power Nyospa Kat Nyo Klur Tingka. Honorable Speaker, sir, with your permission, I rise to present the budget for the financial year 2023-24. Sir, today is an occasion of immense pride and satisfaction as I stand before you to present the annual budget for 2023-24. The 38 lakh people of our beautiful state has reposed their faith in this government by giving a stronger mandate. I would like to humbly acknowledge and express my gratitude to the people for entrusting us with the greatest of responsibilities. This is indeed a testimony to the efforts made by the government and the positive changes brought about in the lives of Meghalayans over the past 5 years. Sir, I would like to begin by highlighting our key achievements from 2018 to 2023, despite losing almost 2 years to the COVID pandemic. The government expenditure more than doubled from 9,528 crores during 2017-18 to 20,729 crores in 2022-23. This demonstrates improved governance and implementation capability. It also reflects the confidence of the Union government and other institutions in the capabilities of this government. The cumulative funding from externally aided projects increased from 2,300 crores to over 10,600 crores from 2018 to 2023. As of today, we are implementing several projects in collaboration with agencies like the World Bank, the Asian Development Bank, the Japan International Cooperation Agency, the New Development Bank, and the International Fund for Agriculture Development. This again is an affirmation towards our commitment and execution capabilities from global institutions. It must also be noted that 90% of these loans are repaid by the Union government on behalf of the state government. Several mission mode interventions have been successfully implemented in the sectors of horticulture, livestock and fisheries. These interventions have improved the income of over 1 lakh farmers and put us on track for doubling farmers' incomes. Meghalaya has also been among the leading performers in implementation of various centrally sponsored schemes. Programs like MGNREGS, PMGSY and Jal Jeevan Mission are being implemented at an accelerated rate and have brought remarkable changes in the rural areas. We have made noticeable progress in health indices over the last few years.
The immunization rate have increased from 57% to 91%, and institutional deliveries have increased from 46% to 64%. We have given a never-before thrust to youth engagement, development of sports, building an entrepreneurial ecosystem, and skill development. We made a strong beginning towards resolving the 5-decade-long border dispute with Assam and achieved substantial progress. Our strongest contribution over the last 5 years have been the development of collaborative model of governance based on working together with traditional institutions, women's groups, farmers' cooperatives, and youth organizations to create a strong Team Meghalaya. Haka Arpulai Tarik Lber, Chief Executive Member ka Khasinews Autonomous District Council Ubat Titos Khan, ulai thu shikilat pathai Khubor ban nadu arhajar khatlai kat haduk menta arhajar Arpulai ka District Council kampat ai ka no objection certificate ni ka NOC syaka sorkar haka bayadai bat ka jingshnai ka linti rel haka Jylla. UCM ulai thu ikani namar kalami ke Khubor na menteri ki kampen roisor ubaloong ba ke KHADC ke ladap ay ke NOC banchna lintirel na Tetalia Assam Shabernihat. Uba titos uloong bahaduk kini kisngi ke KHADC kampat ay ke NOC banchna lintirel. Uloong ru ba ke KHADC kanum ay NOC lemda kayo ekarai jengki kli nong senchar bat kipat ba ke Jylla. Di nakaliang ke chonga khot lang ipi ki perlok nakaliang jongka press print bat media elektronik kwa ban pensyai ha ka bede bat ka jingmi haki kot Khubor ha ka bede bat ka statement ka ba ai dong minister jongka transport ha bede bat ni ka railway line mene ka don haki kot Khubor ba la ai ka ni ka headlines ba ka KHADC kala dep ai ka NOC ban sna lentirel na po Tetalia Shabernihan. Di ngadon kum ni ban pensai. Kanika scheme mo kanika project na mentaban snai kanika railway line na tarai katika bela initiate na du kisnem kiba prapo way terter untuk. Di hadin balami kanika Khubor na kaliang kusunga ngala kendit namar balai ba hakani ka isi ka ba po ka jingalam ka chungi ngimpat syamai kanu ka NOC habai dai bat ka lentira bat ngila kran syai lu bana kaliang chungi ka district council ngin yang scam hi bakat ba ngimpat yo ya ka jing menjur jongki klik nong sensar jongki pat ba jongka district ka chungi jongka area ka chungi ka bahap apa Khasinews Autonomous Council nginum la ban ai kini ke NOC tenre ka balengo kalong ba ngai i mene ba kami hakilat rai Khubor ya ka statement ka bala ai dai minister chungi hangte po assembly ban ong ba la ya debyo NOC na po district council tinga kwa ban pensai hang ni ba nakaliang ka chunga kung CM mentarasi ngala pedlut ya ki records ki badan ki file ibadan po district council kam syumdan kanunong kating NOC tenre nga sikwa ban pensai phangni kalong ba le si haki snem shwa ka snem araja khatlai namar haki tu kipor kanika acquisition ya ka jaka kimpat don kam ya kanunong NOC na po district council daitat anda la amen ya kanika land acquisition and rehabilitation resettlement act mo kabangi ong kalan acquisition act dai hadin kata ba kanunu ka jing acquisition ya kajaka na ka jing sim jaka hapo uput usam ba dai jong ka schedule area don kam ya ka NOC na po district council dia kata ka ban kami namar ba prior to 2013 mo kapumut haswahi jong ka 2013 kat bampat patrikam ya kanika an let's say nakaliang ka sarkar kala ban sim jaka klaim da don kam ya ka consent jong ka district council tinre nadu ka snem araja khatlai terter ngalapet lut ya record sparo bat ka jingpan ya ka consent na po district council na ka sarkar ka city ka bangiyo ka dai khat saw khat ar
khat sau tarik banai ba khat ar jo kasnam araja khat riu kani gadi ka koresponden ka baningkong du ka banakaliang ka sarkar kala tho sengi ka district council ban pan ka consent habedei ba ka proposal for land acquisition in connection with the construction of goods approach road towards Burnley Hat Railway Station of Titilia Burnley Hat Railway Line National Project in Riboy District. Yakani hadu menta ngimpat ai kanunu ka consent. Bat kumjuru akasnem arajar khat nyo ke nakaliang under secretary naka state government la tho biang sengi ban ai ka consent. Ban ngani tu iti bakidon hadu khlai po khandai teli ki reminder ki bangiyo. Mo life khandai teli ki reminder ki bangiyo nakaliang ka state government hakbe dei bagni ka kam. Dan re hadu mentah ngakwa ban kansai ban nakaliang ka district council hi ngimpat ai kanunu ka concern lani ka NOC hakbe dei bat ka railway line. Kata ka di ka bangakwa ban pensai kedar kenang ba ki pat ba ki bi gini Khubor nang takasni kinnum sya yalam bakla nani kumnum sutu bakla ba nakaliang ka district council ada ai kanunu ka NOC. Rekat ki record ki bangalap hadu mentahi kamtam haka phagani ka isi hi ngikam ai rewat haki isi ki bar mensuaru ki ba nadu kasnam araja khat lai terter kam simdon kanu kacing ai ke NOC kata ka bang akwa ban pensai kenang ba ki pai ba ki nam sutu bakla ba ka koresponden ka bang yo ningkong angni po district council ka dei hakasnam araja khat riu te ka bomut ba syua ka araja khat lai mo ka bang ngimpat amen ya kini land acquisition act dia kata kapur le si syua ka arja khat lai le si ka state government kala te ban acquire ke saka dene kata kapur kamut ka district council kampat don rule kan kampat don kanunu ka rule lani kanunu ka bor ka ban ai consent ban ai NOC Kamu reply pa ko by NOC na district council. am kata ting haban panjing sai nakaliang jungilung ha panjing sai kata le si kala ban don ru ngimla ban tip dan re kat kum ki record ki bangadon ha po district council ni kalong bangimpat ai kanunu NOC Haka arpulai terik Lber ke kong amprin lingdo ke menteri kampen roy ya kerep keryang kelelong ke kongsan haka state level program balapelong de ke social services center archdiocese Shillong ban rakhi ke sengi pen KM biang ya ke jingrep krai ha Meghalaya ke jingrep ya ukrai ha Khasi Janta bat Riboy district keleja no minta labun bun snem minta ke perthai kelalap bagi krai ke long ki jingbam ki bakongsan na ke benta ke kwat ke kya jeng ki priu kini ki marep ki long ki jingbam ki batay ya kemet bat ki bakersoi ki bor yada ya kemet jong briu na ke jingpang shini bat ke jingkende jong klong snam hakipor ba minshwa kari Khasi Janta ke penmi bun ukrai tru ukrai shan usok riu kishriu bat upanding Henry nakadaw bala Jylla ukaw dungkor na kiwe pat ki Jylla kari India ka jingrep krai kala stat nyo na markibriu ki be ban bam do ukaw ubala di pahu haki yo ki hat kinong rep kila ino e ka jingrep krai bat kila rep no de kiwe ki jingthung ki bahe basan kloy ban kham yo jingmentoy habay kren bat ifada bansar kharsati halor ke jingpenlong ya kini ke program ban pen KM biang ya kerep krai ulai thu bala pelong ya ke program ban kentiu ki parlok nong rep bat ban kentui ki pai bat nong shong shnong ban shim yu krai kum ujing bam bakongsan namar ula ban te ya kemen ula ru ban penduna ya ke jingpang shini bat blood pressure kakong mandari bela kawe ni kinong wat benyak kabayade bat kerep krai uba Pius Rani director jong ke NES FAS uladon lang ha kini kesengi bekerpang. Kinong rep na Khasi Janta kilawan ban sngap ya kini kijing penchlur ban pen KM biang ya kerep kerai ha kini ke Jylla. Ba nalu ha kapor hindai mo ki me ki pa ki jongi ki bam don ya ukhaw ne ki bam yo ya ki kani mar bam ki bam PUE ha kani ka juk uta ki ju rat yung prai but yung prai ko mga tip nga uday u green uba ikan ja sembay ki bagi ju shed ju tiu ha to sni na yo di sha krai ayo bam ladu was na lu krai ayo bam jakande was shed to krai ayo bam
ikan jabu taruh badan lambat ukrai ti kajing sisya ukrai udai sembai jengbang ubam dabang kasuntur banbang tamba udon kita ki jing bentoy ki bopun bah haba pidon bat pi thong yu ukrai uyarap ya pi haki bopun ki liang te ha ka sni ha ko ka program ko bangalen na mangangam de nong rep ka ta menteri jong nong rep te nga ha pan hikai le de kum no ban sung tho ya pi ki nong rep te ha ka to ka sni nga la yo ka jing hikai ka bopun ban na yo i ba ka ukrai ude shisha uta ubami ha ka mariang ka jong ubam na don kam than ban pun kre ha ka por bopi thong yo ban ubami jeng shisha waili ki oma ubami bet ki jo ki per ki jo mi tambala da pinang ba pin penrosiang jo de ukrai udon uta kita ki bor dawai ki babun ki bayarap kamtam lele ya ka blood pressure ya ka sugar ka perthai menta ki dongpang menta jong ka juk menta mangibam pi than ni kio ka blood pressure ni kio ka sini te bon sen ki ong wat ya kita ki kenja kenban ki ba ka mai ram o dalade ka ice bun ben sen ni bon sen gin ju itu yu to ukrai naman ukrai hadin banas dang man yo yu ka rason umdan shu ba kan mau ban penne pensa ban pen im ya ka jeng thum ju ukrai ha ka ni ka juk pa snem ka ba arko wei nhiều ibu to cry pleng udon na ka jong ka jing don kam bat udon na ka jong ka jing ya yo tinggal na kerpa ki pi ki kme ki rangba ki kon samla ki pasien benta ha ka red ka liang pa pi don kam ban tip ya na ki jong ki jing don ha ka per ba jong ka ba le se teng pi lung yo I kata di ngakung kata ka menteri jong tani ka sorkar ngasmo tana sibun ba lam itu ya ka ne ka snem ko ka snem bangin pen im ya ka jingthong ya ukrai na try ka de United Nations right na klem pa yo tuli baha na mar barang sida election ben siya tayo to la nang lot si kasu dagmaw tuklat ka try ka de United Nations tinggal ngawan hangni bangan ai bensim ya ke social service jong father yin pai kmat yang show cry but ni rap yang kinong red ki paper ban pen in biang ya uni wei ujing mi na ka mai ram o wala ban ai jing rap ini haki pon kiliang kani dai tanggal Jylla trelang rengkat bat kanabat rengi donru wei pede ki benta kum ka farm north east phase 4 ka bangi tre rengkat kecil rap jong ka Caritas India bat misirian pok Germany haki ketuk ne ki Shillong ki bangin sepentrei ki ya ki kam ka ya dei bat ka rep karyang tengin penlong ka mat ka bak kerpang ban phai bat ban trikam ban thung ban tep ban penroy ya ukrai te kane kan yarap susu naga mata jong kinong rep jongi te ngidon hagi bagi bentaru haga ka ba idai bat ka help project ka bangin sepentrei dan sekuntu kan pham ya ki para nong rep nong mang siap ha Shillong athau bat muncul ha po sor ba kum si benta naga mata ka ko ke ajengki ngin kuntu kini pam ya ukrai te nagaliang jong ngi kum ka organization ya montang elak banle te ngakemen nginang ya seprang ba kinorep kenam suthuk nata ki pai ba ba ro kenam suthuk i ting kodor ya ukrai ka teng tengah liang solda song thiang na chopsia ni si chopsia ni rep kan ni kedu ni ka bne ba sao ki atarik ni syarah ka ki kendau ni syarah ka bang to mau ni syarah ka ba ni syarah u ha kendau ndala ha bna riau ni la put itu sembai tangi kenton kin ka kendau ni thau nuot
tahun jam juga kendau dah pentar na halom na bukan ulang lagi. Tengi kenton stang tu ambek nua tu kan kencan nua. Keteng jangan tadi spileris ndol kai. Senang le nawak lamkar. Nangkong te ngirap ukrang puk tu nada dai badan kinyut kena tu tengi prap itu sathang tu kham long sebab pakai tengi sa pu sa bet dalam bet tu dan bangi tu dai bau sawai tu ngi la kai kita dai bau kha palat tu ba bet an ngi la put nak ngi ra sawai ke de bet tu hunu pernah hi kham long kham ba nangkong tengi yo bet nak kena ka program ini sesat staf di tuan rak ini kita staf pakai ini dalam ada wae mentah tinggal sedang tang nu senam dengan pada bidang sembah suah mansam lam ki long kemi bakin ada Uba Adelbert Nongrum MLA Kanot Shillong ulawan ra ia kebil an rew haying dorbar thau an kaba ula ai kerteng Meghalaya selection of candidates for state quota seats to higher academic courses bill arajar arpulai. Dekeni kebil uba Adelbert ula terwa hakiying dorbar bahkan penlong an ia kebahak bekerpang na kebenta ki samla puli ki bathrang ban beteng ye ki kerdan puli ki bakham syajerong habaro ki pangjing start jong keni kejuk menta. Keni kebil jong ba Adelbert kam haria bha kat kum ki jat benriu Henry keterwa ban plelat ya baro kitu ki betebet ha ka puli puthi. Uba Robert June Karjarin, Presiden ka New Trap Youth Council, ulapha ka jing kublay bekerpang na kabenta ka jing tere shitom jong ba Adelbert, banwan ra ia keni kebil, an raw, kaba ulapin kre bat tho janay. Kalong ru kasin beningkong ba unong san an marwehi ulapin kre ia keni kebil ulaong. Kaying dorbar thauan, namar kalyang sensyar kadon ha ka majority kabahe, kalakentat ban penrung hakimat ia tainya bat ban ia krensani bah halor kimat jong keni kebil. Wat lada keni kebil kalasyak kentat na kaying dorbar, minta kadon hakipat ba ban wat ia kador jongka. La kalong ni ban kersyan bat budin yaka. 10% ro. At kadaw like no na ki di ki kinget kensoi ki ba mi yo I ha kabil anrei baro kani kabil ha jingi I ki jongi kalong kababit kabubiang. Kalong kababit bat kabubiang bat ngimchu da yo I tan hiru ban ong bakan don kabil ane ka an kabubiang lut na sedong wat concern kari India la amen da ki spa sin. Ti rei kani ka tem ngi sino ban ai khoblei ba Adelbert bat ngi kentu ye ki wei kim lero. Ba pinso ba ban resitom dak bawan ra ya ki bill ki ba tei ya kari ba ka jam riu ba pinwan ra ya ki resolution ki ban pen daw pen ngiu la ne ki ban kentiu ya ka jam riu ba ya ka jala ka jongi ti lada nang ni khmat ni yo I ki mit ba ki le ne na le sen yin ai hi la ka jong ka burom yin ai khoble ya ki no ble ha ju so thu ka jongi ka long ba da ka bang ni le kum ne ngi yo I ya ki no thau an ba kin nang resitom su ba kin nang minot su anta ka bit ka biang bat ka ba simbat ya kan orim jong ka reservation policy ka ba south ho ai ka si jintia south ho garu san persen de ki SC de ki we bat khat san persen ka yet open kali di ka bangi kham so khya kolong balada jia badan mono ba chalen hayi ka shari ya kan jia yu ye kini ki samla ki bala yo ya ki sit ki bala sedang man pulim ta lada ka yin ka shari ka raida kumwe kan doi ki jingdu no ka khrau dalam kata ru yo I ha kini ki senam ki bala dep kolong ba ki don ki kategori ka ba ulas waiting list jong kata kategori uyo nyo pho prapo persen ka ba first list jong kawai kategori uyo sa pho la san pho persen uni uyo nyo pho persen udu ka ba uyo sa pho na san pho persen uyo ti kata ka di ka ba pendu mensime ki samla pule kata ka di ka ba konstruksi ki samla pule bat ka ba khamsu si shu wat lang im don ye ki proper data ka nongut ki ba field da ki don pat ki di ki kategori ki ba ki yo makana ka kwata anda ki le sistem asnam ki habati no na wuli ki mla ban pendep ya ta kus ti ka di ka jingdu nong ka ba kraw ka jala ka di ka jingdu nong ka ba kraw ya ka to ka seed ya ka ba ni.com na wuli kum bolong mutang na nuksa kum ka kus doktor MBBS la da lit puli la da kimla pendep lanu kata kapur kan don bangi ngin don ki doktor haman ki PC lani si lani ki subcenter ko biang ti ni kwa ba kini ki samla ki balik nota ban pule
kinuan pairu syaka Jylla ban ayah tak servis nam tau pai ba beli ya ka jing puli ke jongki la kersan dak sampai ba tinggi kuat bakin wan ai to give back something ya ka society ban ai ban pau ya ka jing snow ngu ka jongi kum keseng ya ka jing persang ka jongu ka sni ke menen ya ka ban wan ra ya ka tu ka private mobil ya ka ba ai ka ten ka material selection of candidate for state quota seat to higher academic course bill ajar kulai ya ka ba ban credit card le sing la macam baca academic resolution bill kam nimdei bersut bakla bang niwan ban kupurom ne ban ban ai kan no ka jikut kupurom rei ritang ka jingwan ai musim ke jongi nang ba ki legislator ne ki no tho an ki jongi la ta di ba Lber ne manu menuru ki ba persian ye ki lat ki lenti ban le nam ta ka bha ka met jong ka cek bedru bat ka Jylla kinam du musim no beli abang ngipek ya ka ka bajia menen jing sha kam semdei ka jingjok ne no ma kan no beli ka house kam semla pedian ne ngabil re abang ngipek pat ya content jong bil dan ngipek pat ya ki bala tho akan ngabil aga jing song thu jong ka sen ka long ba la jin akan ngabil ka kalaan kan de ka jing yo nong ka bakrau ya ka cek bedru ne trem bat ya ka Jylla makhlahi rokwe kadang mi wan ban ai mesin me ba inam du jing kermen ba inang tri bha shu nang na khmat nam ta ban wan ra ki bill la ne ki resolution ki ba fer ki ba yada ki ba pene pensa bat kentiu ya ka cek pendru ba ya ka Jylla hi rokwe nin subha ban ya thu lo ki ba na kan jong seng ni la rai ba nang ne khmat la da ki don kinu ki MLA la ne ki MDC la ne ki MP ki jongi ki wan ra ya ki bill la ne ya ki resolution hapo ki ying dot ba ya ke ba mangi kum ka seng ni snow ba kita ki bill la ne ki resolution ki dei nam tabel pene daw pene ngiu ya ka jam dulu ka dei nam tabel kentiu ya ka jam dulu jongi na ka le ka seng yin le hi la ka jong ka burom ya ka ban le ai khoble ya ka ban le ai man sing ki la ne ki resolution ki dei ki job ne ki bom job mo re ka bron kam kolong ba ka dei ban penslur ban ai man sim ya ki nong thau an ki jongi ban persang ban wan ra ya ki an ban persang ban wan ra ya ki rai ki ba ni snow ba ki long ki ban kam ha ka jak dulu bat ha ka Jylla hi brokwe tinang ni sakmat ya kinu ki legislator de ki MP ki MLA ki MDC ki ba wan ra ya ki bill la ne ki resolution ki ba ni snow ba ki long ki ba ki jingmot ba ki ba kam nam ta ka jak dulu ba ka Jylla tak lian jo sengin ya sakmat ya ka ban ai ya ka jing blei dan ban ai ya jing ai masin no blei ni kwa ba kinong tho an ki jongi kin let assembly da ka jikit kli ban persang ban wara ke bil mo ka jek ru no trap ka jongi ngidon lai pun ru teli ki MLA mo kumbalong ta ho ngidon tang lai san no ka wi ka sit rambrai jangan ka let cha ki jek ru karo ti lada hakane ka senam ka tang ngidon lai san ngot lada wi MLA wan ra tang ka wi ka bil la ka wi session kemut kat no teli ki bill la ne ki resolution ni yo ki balong ki jingker khu ya ka jep ru bat ya ka Jylla ti nging ngek balang ba ka jing ai musim kin tri smart kin tri sitom kin penlut ya ka por jongki ban ra ya ki mat ki jura ki bakhia nam ta ka jep ru ga jong iti kum kan ni ka bill ka balawan ra menen ka private bill kam dei ka besuk ban draft ka kam dei ka bas kam dei ka kum tang ijing keli ba shue keli le se lano pin sna surok lano pin ai homestay lano pin sna mobile tower re ki dei ka hard work ya ka bala invest bat la plan le se da ki bun teli ki penai bat snen ni su thu ya ka jing kia jo ka kam na ta ka dau warlangi appreciate Presiden Khasinews Trap Youth Council HYC ubak cornerstone sotun but General Secretary ubak Gary Khubor kinta kila ITU shabi bat kayeng bethamai baka HYC kala penshna na kabenta ka longyeng jonggakong Sean Sinola Wanshong bam kwai dwaruble but uba Ananias Wansai haka kun jongki ka Sanshar Wanshong hashnong Mau Shamok Sora Civil Subdivision kani ka longyeng kalong kabeduk bat beduna kayo kakot Utamen basan ba GS Soklet uladwai bat kerkru kerdo ia kini kejing bethamai ha kejing don lang jong kirang ba jong kasnong Mau Shamok Leng jong ika HYCCC ngimla kram la ai kublai ka bakar pangiki
Pilale ika benta kabadai hoi pilas dang yakini kakam kumanglayo jingtep August dan September josem baladam kayeng kala simpor herai pila pendap de kumba pidon de kathong bakata ka target kajong pi kadon ban complete hoi ngelayo ban pen ladap complete purai kini kayeng tengenget scam bakani kayeng jong ikong iban sa shimti nang ne bat I papai jong I abakalong kayeng kaba nang ne sikmat pinam mat shu yang taka jing jihe hakapor slam lane ka jing kriat hakapor air hare ai bagane kayeng kalong artat kayeng I kapo unong bu nong thau un kurku un kurdo I mei jong pi I bala bam kwai dwar blay in yo ban kurku kurdo na shalndat jong kilo bat ngange scam ba kumala kren ni wi rang ba ka jing em ka bat prut blay to nang pen I sha ka im lang ka salang bat kham tamro ai ba kanika Shillong ka jong pi lingba I rang ba dong ma bedon lang hani bla ai jingkran kalong ka Shillong ka ba anang roi porum pare bo blei nong bu nong thau onang yo ban the ki jingker khu ha malai wi pui rampe yen Dr. DRL Nonglat uwe ni kinong hikai haskul ba nehu ulakin tui kisamla puli banum read banyakun ya ko Common University Entrance Test namar ka pli bun kilat kilinti hakajing puli jongki Di kene kedai ka jingpen jong ka University Grants Commission babaru ki Central University hari India ki badan kumba saupusan lanitam kindon no ya ka Common Entrance Test na ka bentara jimpule ha University bat ha ki college ti ka nehu nanduk kene senam ke baladap kala pediang ba na ka benta ka admission haki master's degree program ngin habban yait lengba da kedika CUET exam ti hakene kasnem ko ladap kadai kasin ka banengkong bon ki khna jongi kim pada yo alat ban pen kre bha hnrei da ke jingdon ye kenika reservation policy hapo jong university ki khna jongi kim sim ladu nong hadu kata ti hangni university jongi ro ki khna jongi kadang yo hi ya kaban pule but let's say tang katu ningot ki basha kantan ti kata kala banong ka wei kalian ka ba let's say nila ban sngoy ka jing nong agani ka snem ka bala dam andai sakoi pat ka jing yo nong kalong ba lengba kani ka CUET entrance exam ki khna jongi kitu ki ba nang ban apply ong no menta ba ki jet kim jit tang ya kanihu lane katu kani tli ki university ki jit be jabaro kata kamat ikitu ki saupo sons of hundred tli ki university kumuwei kena ngan shu ainuk sai phi u apply na gamta ka admission ya ke MSc physics but simyo hangni ani hu ndrei uyo ya ka offer pada hadu south tli ki Central University Shabar jongka Jylla Meghalaya but legit ya ka wei ni ki university ka babhatam na pring kita ki south li but ulayo ya kalat tan pule ya ka MSc haka wei pat ka Central University Shabar jongka Jylla tikum kini ki long ban kalat ya ki khna jongi ban yo ban pule Shabar nambar baki pule ki Central University ka firu red ki hostel ru kila ban yo ki nongi kai ru ki biang kumbalong benta lei ngimla ban klem kren ye jingsha ba hani udang bon pelat ki vakansi ki post ki ba 4 la ban pendam ti ngi ki don ki department ba tolot hadu kata ti don ki khna ki ba jit no wala ki yo ane hu ki jit no ban dai gitu ki bai ki ba yele nang ba gani ka CUET menta ba phai pat spang ka CUET exam haki college kamat ki khna ki ba pass ye class 12 ki hab banile ye ka CUET exam na ka benta ban join ye ka BA BSc ni ka kani haka jing sngo jonga hi simet yamata nga I ba kala banlong ka jing bo bon ki khna jing ka daw ka long ba ka syllabus
jong ka state board jongi ka embos kumban si ong no bon hi ki ot ba kam yerengkat agalian ka ong no ka jing haka liang ka ki benta ban pule la da nujor bat ki central boards kum ka CBSE lani ICSE ti sakwe te ka jing kalong ba ki exam center ka state kam dan nadu menta ki bagyang ratang na ka menta ban puli ki PG programs kadang sem jing kanong ka ba hadu kata-kata ba ken penyele ya ka CUT na ka menta ki kena ban puli ki college ke kala banong ba lada nginyele no menta kala banong ba ki college ki ba kum Shillong kin buon ki bawan na ba bat ki kena kasi jongi kin haban hun ban le chi college ki bakham duna mane ki college ki badan haki district headquarter mane haki jaka bakham kandang ti anrei donbok yamanta ba ka UGC kala sya yamanta kasnam ban numele yaka CUT na kamta ki kena ki ban puli ki college tenre ki snem ki banwan kena jongi ki dai banong ki bapan tre but tengah terai ki nongi kai ki school ki college bat ka sarkar ro ki haban let's say dan kajing pen coaching center bat kini kita landika coaching ha ki college bat ha ki school lala ki jong kena kena jongi kin on do nong bagi haban le ka CUT exam hakaji jonga na ka banta kala wei ka ba jrong nang ni sekmat ti ka bha bangi le ya ka CUT exam tangba ngide ban pembiang ya ka syllabus ka ba rengkat dor ya rengkat board but ki syllabus jong ki central board Bat da ki tu ki Khubor ngilapoi siya kabakot tat hadu bangide syembiang kuble shibon.